Kastep kababha bat kabakman ye phi baro ngai khublei ye phi haga kerteng kabatyang tam jung utrai bat unong penim jing Jesus Christ. Ai khublei ru ye ki parlok bat ki parabanget beet ki ba jiai pet ye gani ka khubor lingkot jong ka Good News TV na ka step shaka step. Haga ni ka step ka khubor lingkot ka banga kwa banwanra bat banyasam hapedeng jong phi kalong syapang kador jong ka jing ai kador jong ka jing ai kabangala pensyong nong rim nagi kam ki apostle kelenong ka baar pho bat ka dekhot ka balai pusan ki kentien ki baong kumni haki iki baro ngala pen iru kom hapi bada ka 3 minute kumta ka dei ban shan bor ki batelot ban kin mau ki ktien utrai jisu ba uhi ulong ka khamsuk ban ai ban ye ka bapedang ka khamsuk ban ai ban ye ka bapedang kidai ka khubor bat kidai ki benta ki banga kwa ban wanra ya ki mat jing ye pusan lang ka jongi kini ki kentien kidai ki kentien ai men sim bat ki kentien kentu ken pham ki jong upol ki nong Ephesus hashwa bamu unlet sha Jerusalem haka jing em ka jungiru bun sien ngi kham sngo tenat lani ngi don ya kata ka jinglong ka bangi don ya ka jingkwa lani ngi kham sngo tenat ban yo pedang ban ya ka bangi ngi ai ladangi puli ya kani ka benta ka jong upol ya ka jing em ka jong upol hi namar bamu ula yok mat ya ki ba ublei lale bah ka gm ka jung bat dei kan ni ka benta ken ka bala ai men sim yu pol bah ba unle ek unle ek ba bahatam bat un ai ek ba bahatam ha ka ba dei ban ai sha ublei bat kumju shiki para brio tila dangi pet ya ka ministry ka jung Jesus Christ ru ngini ba u Jesus Christ ha ke ek ba ule u ai ka ba bahatam ukloiru ban len yala ka jong ka jing im na ka benta ka jing baha bat ka jing mentoi ka jong kiwei ka jing kali ka banga kwa ban bu kalong ke ka jing ai lani ki jing ai ka jing ai lani ki jing ai ka dei kata ka jing terwa bas bun men sim ka jongi la kalong sha ublei lani shiki para brio ningkong ngi dei ban sngo thu lani ngi don kam ban sngo thu ba ublei ulong utenrai jong kejing ai baro ka baningkong ka ba ublei ula ai kalong ya kani ka jing im ka jungi ka ba ula ai ha ka jing im ka ya kani ka jing im ladangi puli ya ka kitab Genesis ka lenong ka baar bat ka dekhot ka ba nyo ki kintin ki baong bat utrai ba ublei ula thau yu ubrio na ka daumet ka kendau bat ula persat mensiam haki tlik mut jungu ya ka jing persat ka jing im bat uta ubriu ulong ka mensiam ba im kata gadai ka jing ai ka baningkong ka ba ublei ula ayangi ka ba ka dei ka jing im ka benta ka ba ar kalong ba ublei ula ayangi ya ki jing dan kam ka jingi ka man lakas ngi nganget ba shibun ngi sngo thu ka jing ai ka jing ublei la kalong haki liang ki ba pher ngi mat ya kita ke jing ai ke jong blei ti ka benta ka banga kwa bangin ya pusan bat kimat ki banga kwa ban ya phliu jung mut kalong balai ka khamsuk ban ai ban ya ka ba pediang balai ka khamsuk ban ai ban ya ka ba pediang ka benta ka baning kong ngin ya pet ka khamsuk ban ai ban ya ka ba pediang namar ba ka ai ka jing kemen ka ai ka jing suk bat ka ai ka jing hun men sim ha ka jing em ka jingi u Henry Drummond uang there is no happiness in having or getting but only in giving nginom la ban yo ya ka jing kemen ban ong ha ka ka bangingi yo lani ka ka bangingi don rengin yo ya ka jing kemen ka basisha tang ha ka ba ngingi ai ka benta ka ba ar balai ka khamsuk ban ai ban ya ka ba pediang namar kadai ka wei na ki benta jong ka jing shakri namar ba kadai ka wei na ki benta jong ka jing shakri ngaken mau ya ka wei ka jing ya thu khana
kabaladon kawi ka kentay, kabadai ka missionary, nang tayo na po ribilat, bakalalit bantay mission siya po ri China. Tiya bakalapoy hang tayo po ri China. Kalayi ya kajing duk kejong kibriu ya kajing kajing jenjar kabakini kibriu kimat. Wat ya laya tu kata kajing tu kana. Bawat ya kabam bakin bam ru kim yo ban bam tikana. Lani kijan bakin pong ru kim yo. Tikane kaken thai kala apil sikinong bilat. Lani kala kerpat syaki bakin no senyang. Lani bakin ai kijing ai sngo bahala kalong dekinu kiliang. Kala jarang kadru baladon kawai kalong yeng ha kawai ka step kat bakidang ya bam step. Ikun hapo jong kata ka yeng. Haba ikin mau ya kata ka jing ya thu. Jong kanong hikai ka jong i. Ha kabahi day bat ka jinglong jong ikena hapo ri China. Ita ila shim ya kawai ka pelang siar. Ila tap kop hapo opla bat ila let ra. Siya inong hikai. Bat habalapoy ha school ila ay ha inong hikai jong i. Bat ila ong ita inong hikai. Kuno hikai tu shim. Ya ini ijing ay barit. Bat tu ailam. Siya kita ki kena ki batangan. Bat ki badan kami ya kajing bamang tepo dari China. Kajing ay la kalong kabarit ni kabakraw compare. Henry habangi ay. Da ka jingmut bat da ka donut baro ka penlong yingi bangin pensan ya itai jaka ibahapo ibadan ha ka jingim ka jingi. Lani we create room to grow on the inside. Uar brown uang ke ba ublay ulale ha ka jingim kam day yingi bangin bu tang haladi Henry ngi day ban ailam shakiway. Haba keren ya kejing ai. Ngamut Hakabay day tangbat kapisa. Lani kejing ai ke bakordor. Henry kapor. Kasap katalan. Kaketian kateliat. Bat kiway. Kitaru kadai bakiway kidankam. Ngi iya gini kesngi. Bangi ima ka pertai ke bangi bun kam hadu kata-kata. Haka bangim don ya kapor ban ai shakiway ki badan kam. Bat shibun ki mensim. Ki badan kam ban share lani ban pla. Ya kita kejing haka jing kejing ki. Namar kata ladangi ngim penlat ban ngim ai kapor kejingi. Ka penlong ki wat shaki ki jing ja ki bas ngosi. Kasap katalan ka bau blay la ai kejing kejingi. Hatu ngila pendan kam hok ni ya kata kasap ka bablay ulay. Bada kiwi ki bentaru jong ka GM. Ya ki bablay ulay ka GM chingi. Hatu ngila ay ni empat ka babahatam siya ublay. Ban ngila ay ni empat ka babahatam siya ki para brio. Tiling baga ni kasngi. Ngin sayo banlet siya ki school gajungi siya ki kam gajing tray gajungi. Padon ru nangi. Kiban sadan haki yung kasam gajungi. Bat ngakwa bangin ya pet benia ya la ka jong gajim lane bangin introspect ya la ka jong gajim kat ni ublay ula kerku ya gajim gajungi bat ya kani ka long renyeng ula ai hatu ngipat ngilale ayu ban ai shu ublay bat chik ki para brio tikan ni ka kubor lingkot akan ni ka step ka khot bat ka pen ken mau yangi habangile aka tungin ai ka babahatam shu ublay kumbaga ladon kaway kajing ang kabang give your best and let God do the rest. Ublay yun kurku yung ilang baro lang baka ni ka kubor lingkot akan ni ka step. Ublay na kabanta ka buram kajing Amen. Tungin niya pendam how blay kajing duay. Ngi aingu ya may oblay kabamela siya ingi akan ni ka step. Bangin niya sngap ya akan ni ka kubor na kaktian kajong me. Namar kata mehi mela kurku yung ya kajing kajing mela ay ya akan ni kajing mela ay kajing kurku bubun sertap bat kabakraw tam kalong ba mela ay yo Jesus Christ ha kajing kajing namar kata ay bangiru ngin sngow tu au blay ya kini kajing ay kajong me kajing kenang ba mangiru ngin ay kata kababahatam syame bat ngin aru kababahatam shigi para brio ay bagani ka kubor kandalong kajing kurku bat kajing hikai na kabenta ki mensim
Kibapet bat kibiyo sngow ya kaniko kubo ara kaniko stem. Pediang gijing duai gijing oblay. Namay kiningi duai pan hakarteng uji sukres. Amen.